Ha? Te paralok, te kine ki dawai kiba bha bha kiba nga shna, ba ma la thung khnang. Te sa peit bha ine i dawai. Kino kino ki paralok kiba wan shim dawai na nga, wat ju sheptieng. Kine ki dawai ki long kiba bha, kiba khuid. Peit kine ki dawai. Peit kine ki dawai. Peit kine ki dawai kiba nga la thung khnang, na ka bynta, mynta bun ki jingpang. Peit kum kita kiwei ki jait ki dawai. Peit sa kine kiwei ki jait ki dawai. Peit. Nangta peit kit kine ba bun. Nangta da, ba dang bun. Nangta nga shong ai dawai hangne hapoh Amlarem. Kiba kwah ban phone bad kiba kwah ban shim dawai nga, sa peit katu ka number phone hangtu ha signboard. Nga kyrpad ïa phi ki paralok kiba peit ïa kane ka video, sngewbha ïarap ïa nga bad leh ïa u donkam. Khublei shibun.